Ko kirang ba haba pilong klie jong ka tengah ka jong pi sensiar ya ka pin hapan kan mau liru ba pi don haba kris kan mau kum lu kris le pi le kum taru ya ka tengah ka jong pi ko ka ba sultanat haba kran pang ko ki sendang ya lagi tengah kum mau kris je ka balang pe kum lu kris yang apa de pi kadur ka bi itnat haba ya deish pang ka jing bat ke ikhtiar bat ka bor bat ka taka kedan ka bahalor ka jinglong ka bahajrong ka jinglong klie ka nuksa ka bahangi i knong Efesus knong baar haba kran pang jong Jesus Christ wat lo long marengkat badolai hendrai umsim penyan kat yale hendrai ula pensudai de ban shim ya ka dur ka jong mara bat bola jaban pen kongo yale pe itekitin kongo pen kongo yale de ko kisendang pikwa biki kente kin kongo pi pikwa ban pen kongo ki ning kong pin habi iswa kumno krus pen kongo yel de haule na ka benta jono nam ta jong ha ba jong pi ukloi ban shemi ka dur ka jong brao